ka United Democratic Party komisi benta jong ka jingpen kre na ka benta ka election banjit ikinong mi khamat bathama cha yeng dobar thawain ka jala ka ban long hawar jar arpulai benta ka laya chaprang na ka benta bansna ya kamat ikran lani ka manifesto jong ka party habai ikran mat kilap thai ku bol president barangba ka UDP ba med ba lingdo ubadiru ulampang ka yeng dobar thawain ka jala uloang ba ka party kan bu ikimat ikran hak election lani ka manifesto ka bala ban patrikam lada ka party kawan hak bor bat kumju ru bansim ya kimat kibami na ka suri pai ba ka preparation naga benta ka jingplikre naga benta ka manifesto ka barang kimat jong ka nongrim ka ba kum ka parti ka jaj kama ban ya chiki pai ba ngi kala ya sasat menta ti ngi la pandu ya ki jing ajumut na ki katukan ni ki no yalam ki leader ki badan apa parti parti benar baru la ki semua ki pa parti la parti ni kan juga ni kam tam na po parti ba ngin simi ki kum kita kimat ki ba kiban kintuk ha ka jing perkat ban snaya ka manifesto jok ka parti na ka benda ka election nang parlaban ong mantala mangi do la ka jok committee wadi ka manifesto committee dina try ka nong ka eke bawa ka 4 day por yang se pun kan kata ngiri bobon ki ba ni perkat bangi kwa ibangin bu yaki manifesto ki ba nila bat bangi de ben krekam hadien jong election dalam ni wan hakabedi ba manifesto man chukwa ban kan chai kan dia nginum tau yu kan manifesto ko ben jorong ni ai tang ki point ki don kam ki ba kan kan long ka jingkan mau yu baro ka ba ka pilu kan long ka we ka pat ka bedi nakal yang jong ka parti ka bangin ai halor kata ka jingko jingnam kum bopi ong mentan bopi bo ka jingkli nga ha ka beli ba ki pai ba ka jingko jingnam ya mentan tinga kwa bangan kran angnya balada ki pai ba ki ot ki nam na ka leng ki pai ba ni kwa baling as ong mene ba ni kwa menyo ya ka jing ai jimut jong ki bobon balang ka ba ki kita ki point ki ba ngide ban bo kum pat jong ka manifesto kadau kalau mangi kuat men sangap de kipai ba la ni chutau to mangi ni pet lesi kala banong biang tamba kala banong long pura ten re da ka bangi sangap gi babun balang o ni nom la ban tup ye ko poi ten re in persang ban wan penwan dur gi manifesto hakata ka rukom ka ban ko lut ye ki kita ki ba menta kin sense nem ni simla ban nim simla ye ban penulong ye kata ka community ju